Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kinongelam Jong ke UDP West Jaiñtia Hills District hakasingi palai ka hanyotrek ubenai naitung arajar arpuar kala Aiti ya ki Kyrteng Jong ki Ngut ki Kyrtong sya kinongelam Jong ke UDP Central Body ki banya aireng na tiket Jong ke UDP ha ke election sya ke yeng dorbar tauan ka ban salong ha usnem arajar arpulai. Ki Kyrteng Jong ki Ngut ki Kyrtong ki kentop nya uba nujor ki sungo banyak kon na mau ka yau constituency uba dairu sitting MLA uba Moonlight Pariat na Jowai constituency uba Dawan Lingdo na Nartiang constituency uba dairu sitting MDC Jong ke Mensengat Khanduli constituency. Kat baya ke Kyrteng Jong Kyrtong na Amlarem constituency ban Naraliang constituency an sapa kam hadin. Yakin nongelam Jong ke UDP West Jaiñtia Hills District la pediang burom do General Secretary ke UDP Central Body Dr. Jemino Mautho harengkat ke jing sakhilang Jong ki wei pat kinong yalam. Gede fiction yo na po West Jaiñtia Hills. Ilayo la fiction we nartia tentang yo ka tujuan ka form ba yo. Ini fiction na State Election Committee ban lay welcome. But hang ni kidon lightly ki Kyrteng na lightly ki constituency. Kawe kede jongi manujor ki sungo belong i MLA menta nang tena mukayaw. Ba arpat ide i Moonlight Pariat. Iba represent ni ketika Jowai constituency, but kebalai ke dia Dawan Lingdo ini dia Nartiang. Dia kemakalong hi nak kalian jong ke parti ke jongi, idon ke prosedur ke bangi haban board, but ke ya ke ki applications ada ban ya shwa na kalian jong ki circle ki bapir mo jong ka West Jaiñtia Hills ti hadian bakila ai ka recommendation na kalian ka jong ki ti kalalet ka district pede jong ka West Jaiñtia Hills UDP but menta kini likely ki application ke sapoi pede ka state election committee ti ka state election committee ke ka final authority pede ka ban rai lor ka yakini ki candidates pede ken berada ban recommend nakaliang jong ka district tengah kublay yakini ki ramba kilong kemir rumah ki baya mikmat naka West Jaiñtia Hills district jong ka sing UDP di kublay sibon ya ka jingwan ka jong pi but ka mo ka jing ya penbit penbiang nakaliang jong pi hak bede but ki recommendation hak bede buka party ticket dia nakaliang jong i kum ka party ni sele ka belong kam hak por ka ba isi penbit ni penbit agak ting start jong kini ki grassroots jong grassroots kamut ba naduk ki primary unit naduk ki circle ken normal ba ki kamtip kamha kini akabai de ber ka ground reality mo akabai de ber kita ki Kyrtong ba ki kwa bane sei mo banlong kita ki nungi hun ka election banlong du ki nong mikmat ken ban yo ka jingjob mo tingi e ka ting start of a circle but then ka ka daw ni ong ba kabaning kong tambe ka first step ka lomba ka circle hi kadiban identify mo ka circle kadiban identify but hadin ba ka identify ka circle ka recommend pade ya ka Kyrteng jong kita ki bakwa bane kun ni ka election dai ka haban ya pade siya ka next level but kata ka deka district level but hadin ka district level pade ka district level ru kan haban ya tho ya bishar ka bayde but kini ki applications mo bakiyo di hadin kata pada nakalian ke district level ru ki haban ha pada syaka state election committee jika state election committee pada kebakentup ya ki nongelam mo naki district ki bapir ngi syong ngi tai but ha ta ko pada ngi sa aya kata rai ke bahadu kan ya no aya ka tiket kata ka procedure ke ba ngi board nakalian ke party but kumbakalong hi menta ya mentahi Namal nakaliang jo kini circle kimi tangawai ke Kyrteng mo
Tena nartiang ru kami tang wei Kyrteng, na mukaya ru kami tang wei Kyrteng, na joai ru kami tang wei Kyrteng. Te kebamut ba ka parti tiket ru kala kham no lupa sha kini ki bala mi lupa ke Kyrteng bala dep ban recommend na kaliang dong circle ba na kaliang dong district. Te silong stang ban na kaliang jong i pade ni sa sim ya ka rai da ka jingye muncul lang pade jong ki party leaders ki badon ka state election committee. Pi kumakalong mentan dei akabai dei bat ki constituency ba pair nomor ba kumbo PE kumakalong menta ka jingbe kale air mo akabai dei ka party UDP ki jongi na keleng ki constituency mo aki district ki ba pair di menta ki babun mo ki bakwa ban wan chakmat ban terwai la dia ban yakun ni ke election na party UDP mo kan dia te ka kalong ha kata karukom hi dia ndai na kaliang jong UDP jong i pede ngin haban examine kan nawar ki don ki constituency ru ba menta ngidang le ke independent survey ile ke independent survey nambangin tip kan na ki tu ki nong snong na ki electorate mo manu ba kham klan na ka tu ka constituency kan kamut ba ka independent survey ru kalong foolproof kam chulong foolproof hi tamba kalong indicative pade ba Mr. A na Mr. B na mo kamwan kam chakmat ka bai dei bat kata ka jingkashan mo ka baki pat ba laman ai kan menta ka shong ha getting start nakaliang jong ka district bat nakaliang jong circle baro tingat frei nakaliang jong ka district jong ka West Jaiñtia kila a ya ka jing tha ya ki circle mo ya ki circle di kini ki barangsa menta after limo na raliang bat na amlarem na amlarem bro la tikna hi ba imaremboi nang dok kamu bade u MLA sitting MLA long hi la long lupa u Kyrtong markadon kata ka provision pi ka parti ke jongi bakini sitting MLA kila qualify lupa bane kun ya ka election te nalor ki sitting MLA pada ki don sedikit ke bangi habanyat kat kum ki rules ni habanyat kat kum ki procedures bat kat kum ka provision jong ka constitution jong ka parti ke jongi bagi ku ahi ban khodi ke meeting po circle te after kila adep khodi ke meeting po circle te sepa no sian jaga district hirungin pa no sian jaga state te kumba ongi general secretary central body jong i mene aga bai dai bat ni lightly gi application ke baga district ala adep ban secretary suni la adep ban syong te ngila abot kat kum gi kondon sekam jong party namar bah constitution jong party jong i aga articles ke bakat pra ke clause ke basau kala ong sai ba yaki candidate hi dai ban identify daga circle namar ba shibo menta general secretary jongi ube nasional na nong thamai aga desngau tho than yaga ai ga ba ji hang te po crossroad te ngi nong sai party hang te ngi sngau tho aga ta ga nong tem ngila de recommend ni gi lightly gi application bula ban sini katkum kriti trekam jong party ke balangi la practice na do ki por bas nang ila UDP namar ba ngasgo na ban OIP ba aga party jongi aga UDP kam judon kata ga jing lebor ni ga jing le thombon ki ba halor yo i ki ba ki party ni witness kum ko congress yo i ba ki don kita ga high command ki ba interfere te party ko kun no la ne ga prano te ni aga UDP ngim ju longom ta ni senia ya ga ai ga ba te ki crossroad nong trai party ki le ni burom mi kata